India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Ta ngim pat lah, haduh katno ngim pat lah ban ong specific katno, te mynta 15 ngut ngi la don. Mano te kin dang don shuh, tang rong haduh mynta ngim pat lah ban ai thik katno ki ban ïaleh. Bun ki briew mynta ki la ong ba dei ban join beit ïa ka BJP, ban long ka double engine, ban suk ban ïatreikam, ban ïoh ïa kita ki development, ban ïoh ïa kita ki. Trai phi kum u briew shongthang phi sngew kumno? Kata nga ïa ngam shu ïahap namar lada phi ong ïa kata ka double engine ne, phi peit shi ki jaka kiba ka synshar ka BJP state kiba don both the centre and the state ne. Ka paw sha wat Gujarat mynta kaba long election phi i kaei kaba jia, ki briew ki complain. Okay, bad shuwa ki state, hangno hangno phin peit kata ka double engine ka long tang ka jingpynbieit ïa ki paidbah. Kam, that is not the reality. Kam don kata ka jingbha ei ei ruh. Shu long noh ba na ka liang ka BJP ki kwah ban pynpaw ba la ka don ka sorkar ha ka state bad ha ka centre, jingmut kin la kham leh kham bha. Da kumba ka paw ha Gujarat, hangno hangno ka state ka synshar ka BJP phin i kata. Kumba ka long mynta hapoh Gujarat, ka anti-incumbency ka jur bha, ki briew they are not happy, bad ka turnout ka voting ka long very low. Balei? Namar ba ka performance jong ka government ha Gujarat ka khem biang. So ngi i ba kata ka jingsngew jong i, kata namar ba i don ha kata ka party, i sngew ba jingmut baroh khoit ngi ban ngi ïa nang shu kajuh. Hynrei phim, kumba phi mynta ki don ki state kiba kim synshar, ki synshar ki regional party, peit Mizoram, phi peit ki state kiba ki synshar, peit hapoh Tamil Nadu, kita ki regional parties. Ne, ki perform very well. Okay. Te nga sngew ngam ïahap ïa kata ka jingong jong i. Trai. Win or lose ne, ngi ïeng da kata ka nongrim ba ngin ïaleh khem pisa. Te kata ka jingong jong phi ba ka election ka donkam pisa, ho, kita ki jingtreikam ki donkam ka pisa. Tang ngi ngi sngew kumno ban pyndonkam ïa ki pisa ban thied ïa ki vote. Phi, lada phi ong phi donkam pisa ban thied ïa ki vote, te kata ka long ka bym long, ka bym biang, kata ka long, ha, in a democracy kata phi thied ïa ki briew kan. Mut katu ki nongmihkhmat ne ka government ba ïoh kata ruh ka dei ka government ka bym long legal kan, ka bym biang kan, ka dei kaba shu thied. Kam dei da ka mon sngewbha jong paidbah ban jied namar ba ki mon ïa katu ka party, ka dei ki pyndonkam ïa ka pisa. Te ngi kum ka VPP ngim ïa, lada ngi jop ne ngi lem ruh, ngin stick beit ïa kata ba ngi ngin ïa lynti kaba khuid. Bad ngin pan ïa ka support jong ki briew, te lada ki briew ki sngewtynnat ban ïoh tang tu 500, 1000 ne ban thep vote, te kata ka shong ha ki. Ngi kum ka party ngi leit tyrwa sha ki ba ngi ngi ïa kane ka lynti ba lada phi jied ïa ngi phin ïoh ïa ka jingbha. Okay, namar kum phi i mynta bun ki nongmihkhmat kim salia ïa ki briew. Namar balei? Ki la shah thied, naduh ba sdang ki briew ki la shah thied, te jingmut tang teng ki khñium ki briew. Kin leit sha ki, kim ïakynduh ïa ki namar ki la thied ïa ki. Te ma ngi ngim kwah ban ïa kata ka lynti. Ka nongrim jong ngi beit ka dei ba win or lose ngin ïa ka lynti ba beit. Bad ki briew lada ngi jop ma ngi jingmut kin sngewthuh ka don ka accountability. Election namar at the end of the day ki briew kiba ki i ka pisa, hynrei tu ki kwah noh ïa katu ka pisa, hynrei kim i pat ïa ka jingïeit jngai. Ka VPP ka leit kylleng kylleng ka pynsngewthuh na kata ki sngewthuh. Ngi leh ïa kata bad nga trai ngim dei ban kheiñ beit ïa ki briew jong ngi phi. Phi mynta ki don ki bym sngewthuh, hynrei kiba bun kiba sngewthuh. Nga trai ka mang ne sor ngi ki bun ki bym sngewthuh ïa kata. Ba phim lah ban shu pynbeit ïa ki da pisa. To hooid ki briew ba kham jakhynddong ruh. Te lada phi peit example kaei kaba jia ha Nongkrem, Bah Ardent la jop arsien, laisien bad ka MDC. U jop khlem pisa. Ka paw ba ki briew ki stad, ki khem beit.